khubor ba man ka sngi, ba wanlam sha phi da u Nongïalam News. Ka India ka la mynjur ïa ka surok rel kaba nyngkong kaban ïaid napoh um. Kane ka lynti surok rel kaba nyngkong kaban ïaid napoh um, kaba ïaid ïa ka wah Brahmaputra ha Assam, kaba pynïasoh ïa ka Kokpur bad ïa ka Numaligarh. Kane ka projek kan kynthup ruh kawei ka lynti ïaid kali bad kawei ka lynti ïaid rel. Kane kan kot na ka 6 kynta sha ka 30 minit bad ka mang na ka bynta kane ka projek ka long kumba 18,000 haduh 20,000 klur. Kane ka projek dohnam kan kyntiew shibun ïa ka jingïasyllok, ka rukom pynïaid mar bad ka jingïaid lynti ha baroh ki aïom jong ka dong shatei lam mihngi. Katba dang pynkhlaiñ ïa ka jingtei kaba kongsan ha ka thaiñ. Ka jingtei la khmih lynti ban pyndep hapoh 5 snem shisien ba la sdang ïa ka jingtrei. Subscribe ïa ka channel U Nongïalam News. Khublei shibun.